Saphriang ka dur jong uwei u briew ba jrong khmut tam ha ka pyrthei, ka record bym pat lah pynkheiñ ha ki 300 snem. Ka dur jong u briew uba jrong khmut tam la sam ha ka Twitter da ka account kaba khot Pubiti. Ïa une u briew la ithuh kum u Thomas Woodhouse. U dei u nongleh circus ha ka spah snem kaba 18 da u khmut ba jrong 7.5 inchi. Une u briew uba tip ruh kum u Thomas Waites, u dei uba donkam bha ha kaba u don ruh ïa ka page jong u ha Guinness World Record website. Ki tyllong khubor ki kam ba u dei u nongshong shnong jong ka England ha ki snem 1770 khlieh. Ka wax statue jong u ha London, Ripley's Believe It or Not Museum ka thoh, ïakynduh ïa u Mitt Thomas Woodhouse, u briew uba jrong khmut tam ha pyrthei. Ka post ba dang shen da ka Pubiti ka la ïoh lum shibun ki comment. Ïa mynta u Mehmet Özyürek na Turkey u dei u briew uba jrong khmut tam uba dang im ha kaba khmut jong u u jrong 3.46 inchi.